Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka KSU Jawai Circle negasngi ka Leit ban Pyndam no Shisundon ni ka Kyrteng Shnong bala Thoh bakla ha Signboard jong ka Nhai ha Soomer Leit bypass Jawai West China Hills District ka bala Thoh Khaleriat kumban shupen kan mau ka ni kam dei ka sien baning kong bakum kini kijing bakla kilaja ndai laja bun sien wat ha Shnong Khaleriat ru ha ka baka wei ka bang ka la Thoh knang da ka spelling jong ka hi kum ka jing persang ban kala Kyrteng ni ki Shnong badon harilum khasi ba chantia Hadian bagi pat ba kila ujor syaga seng halor kani kecing bakla marmar ka seng hapu kecing lamu ewan mi pawa president Jawai Circle ringkat kecing seran lang ki khot kala lit ban pha Pyndam no wut ya kani kecing bakla bala Thoh akati ka signboard halor kani ka seng kala pha shnaru ya ka NHI bakan bu daga wei ka spelling ya ka Shnong Khaleriat ha ka signboard bathamai ba la dawaru naka ban penbet kloy ya kani hapu shibnai Namar kani kecing bakla kan bandra kecing do ya ke buram bakrau jong Shnong Khaleriat. Kaseng kala pharu ya ke NHI ban penben habaro ki signboard ki kot kisla bat ki digital platform jong ka halor kati kecing bakla. Haga juga por kaseng ka mahamru iki dukan ki office bat ki wei bagin Thoh sha ya ke Kyrteng Shnong da ka babet bat la da lap ki no ki bale bakla on sepen shitom ya ki kat kum ki kendon an.